Ngan pyni ïa phi ïa ki team lane ki program ki ban sa ïalehkai ha ka round 16 lane ha ka round 16. Te tang ki dei ki ri haduh kane ka sngi kaba mynta ngi la ïoh lut mo ïa ki kino kino ki ri kiba la ïoh rung ha kane ka round 16, kiba rem te nai ong hynrei kiba jop mo ki la ïoh rung, kiba jop ka round 32 ki la ïoh rung mynta sa ha kane ka round 16 lane ka round 16. Te ngan pyni ïa phi hangne mynta mo, peit kine ki ri kiba la ïoh rung mo. Ka Canada, ka Morocco, ka Paraguay, ka France, ka Brazil, ka Norway, ka Mexico, ka England, nangta ka Portugal, ka Spain, ka USA, ka Belgium, ka Argentina, ka Egypt, ka Switzerland bad ka Colombia. Kine ki ri kiba la ïoh rung ha kane ka round 16 mo, kiba la jop ha kane ka jingïalehkai ha kane ka round 32. Te mynta ki la ïoh rung sa ha kane ka round 16. Te kine ki jingïalehkai ki ban sa ïalehkai sa ha kane ka round 16, kine ki ri mo, kine ki ri. Te ngan pyni ïa phi sa ïa ka por lane ïa ka tarik ba kine ki ri kin ïalehkai ha kane ka video khnang ba phin dup tip lypa mo. Te naduh kane ka sngi kaba mynta te la don mo kawei ka jingïalehkai, ka Canada pyrshah ïa ka Morocco mo. Ha ka 10 shiteng shibit mynmiet mo kan sa don mo kane ka jingïalehkai. Nangta kane ka Paraguay pyrshah ïa ka France ha ka 6 tarik ha ka por 2 baje shiteng mynstep. Nangta phin i hangne sa ka Brazil pyrshah ïa ka Norway ha ka 6 tarik sa kynmaw mo ka tarik, nangta ha ka por 1 baje shiteng mynstep. Nangta ka Mexico mo, ka Mexico bad ka England ha ka 6 tarik ha ka por 5 baje shiteng mynstep. Nangta kane hangne ka Portugal mo pyrshah ka Spain ha ka 7 tarik, kynmaw mo ka 7 tarik ha ka por 12 baje shiteng mynstep. Nangta sa ka US pyrshah ïa ka Belgium. Te ka US pyrshah ïa ka Belgium ha ka 7 tarik. Peit ar tylli mo, lai tylli ki jingïalehkai, te ha ka 7 tarik, 5 baje shiteng mynstep. Te ka Argentina pyrshah ïa ka Egypt ha ka 7 tarik ha ka por 9 baje shiteng mynmiet mo. Te kine ki jingïalehkai mo, peit phi i hangne, ha ka 7 tarik ki don lai tylli ki jingïalehkai. Te peit hangne ka ban sa pynkut noh pat de sa ha kane ka round 16, te ka da ka Switzerland pyrshah ïa ka Colombia ha ka 8 tarik July ha ka por 1 baje shiteng mynstep. Te hangne kan la kut kane ka round 16, te kin sa ïoh, kiba la jop hangne kin sa ïoh ban rung sa ka round quarter final mo. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa shem pat kiwei ki video.